แต่คุณเลยชิบุนีพี่กี่ปาลอกไปเนาะแต่หากนี่กับปอดปาลอกไปเนี่ยมันเป็นชายจะพี่มันอยากพลือจึงมุดแบบพี่ขึ้นเด็ดขึ้นใส่จะพังกี่เอบรอกี่บางอะไรยอสงบกี่คูบอร์หากินกี่สงีngawan man mi hang ni haran san nakaway ka jingkran jong way uba ya ka ba uta uba ngam tip ude na ngala ban song tho tangor kom kran jong uthai ude na nar teng constituency ya ka ba ukran parshi kum ne ba pat ba ngani thui phi uni uba uang ba uba arden ubju samskim uba arden ubju samskim ha ka constituency la de khublai shibun bat ki MLA hi ba lada pisngau tho kim dei tang kinong samskim ki dei kinong shna ain ngan ong tang katta bat sakawai hangne hapo Meghalaya jongi don kan nungut ki MP don kan nungut ki MP ma nakashilong sit kan nungut ki MP udan tang wei Henry ki pat ba lada lejelap election lada Henry kidon ki bru ma ndai ki pat ba kidon ki bru ki bada lejelap election hana ki hana ni you want stenti kum tang ta de lejelap shatu ki on ta ki jing mo de yo gane phim so tho tang ya kata ro tekan chu ai phila da phim so tho shu mi be chakmat ban kali ya ka ba phim so tho phim ju de ban kan akstap pa de haba phim tip ya ka ro tekan chu ai phi ko ba be halor ka parshi ka ba phikren ka ba phi ong lada yo lok ma shu et klem sajan mento ayu kadai kata ka jing ong jong phi kum tanga kubur ya kata kadai kata henry ngan ong phi pat ba kum ni lada ukhon jong phi un lej pule doktor lada un ndau la pas doktor un sumar tang ya ka ying jong phi don jing phoida ayu kain ba lada ukhon jong phi ulej pule kum uloyar henry unia sait tang na ka ying jong phi phindon jing phoida ayu hi udan kami banyarat yaki breu jong kajala lada udah doktor ni lada udah yuru Henry kat utali nong mi khmat ubaya da ubaya sat an pitharai supet na baitang ya ka konstitusi la jong habai tang ya ka lapangap ka badan halendet yeng jong phir phimla bani i shiri shanong kram phili jo i ngan chui phi nai mi shakmat ngi hang ne man ta ka ni ka jala ba e jongi ka don tang ka jingkul mar sudah lada phimdan ka khmat pe ya po mobile lada umado ula penkup ya ketin kiput ki plang jong bat menta kala pau shai lada yangi upat ba ukhen kum kiput ki plang ya kinong lapanga plilei ula khen sanan itu ithap ban ya klem ko uang sanan ki shong hing lada ong manga ma phi shong haying lawan penyap ubru dang step Henry kren hi sai pan kelet lut ki bru bar khoi Henry kata ka ketin ka baba lada philong kumuta unong mi khma lada phimnang watang man pensyai ban pensngo supai ba ya ka bas ngotanat ka babharu nai kren shong no phila shukran be da ka balap la da ka balam ler ngasngo sam rakhe ba ya ka tu ka wai ga jingkren jong u ko ba ong hana ka jingkren jong tu madu ang leng ga bu ong hana ba utu u doktor nong laj unlit kren sikenta wadu modiru umpat yo ban kren sikenta wadu kan dhiru rahul kan dhiru umpat yo ban kren sikenta utau unang laj yo balatip lapa ku menang laj tadi itu nang dei ro ong haoj yo balatip lapa ku menang laj tengam tip ngamla aban ai jing khen le un kren ne em tang siteng minit pro wat hapo jela Meghalaya na ka banta ka mang tangka jong ka jela Meghalaya ro keren tang 10 minit de we bru balas lem tam pitharai ka chethele le ka bala bu por de we phinyo ban keren kata nai keren pen bit ai ru em nai keren pen bit ai ru em ko madu phila dai wei na ki angleng ban lap election nama kumu madu lada ulet lele kum sethe un surat kut tang ka bara sentiu kut tang ba un ra sentiu bat ba un shendur ban pen i ba ulet di sha shi ying jongki kata hi ga diga chik sha Orang ipi wat bisar ki ai ru ha ka ba ka sarkar jong phi ko ba kala dep ngila dep ban yi upat ba un bisar ngangam wat nget yang aru pat ba shu Sngap Henry wat nget bisari ma phi dala de dala ka jong ka khmat hang ni ha jala jongi ka ai ka badan kam tam kata ka di ka jing shong sup ka jing shong shang phi tharai lada wan ka jing lada wan ka thma hang ni ha jala Meghalaya jongi ka nap teng ka ba ule bhau MLA jongi kin laj im tharai Phinom laj im kani barok ka banang kong kadi ba phim so tho ya ka jinglong si men si para haying hasem la da shem janjar utu la yimi tang tu la da shem janjar tang tu mi tang utu la da kidon kirang ma rang ba ki ba mi shakman banya sait lem na ka banta jala handai bon bit ki ba mi tang banya sait bit na ka pla la de banya da ya la ka jong ka pla
Kalong ka ba do kata-kata. Te ngasu ong ipi tang kata. Bakani ka sorkar le naik mi lenti. Te ngasusun gitu kisam lama ki badon sap. Wat kmi lenti ki erot na ka sorkar na marka sorkar kam don sap ban PJP. Kumba kam don sap ya lade kam don sap ru ban PJP. Ngan oi pi. Lada syaki wi ki jelaya ki norway ki no aklim dong shna ki ba terimban shna ki pa bon ha ki sap ma hani jelami khani ki kentiu hani jela jongi kim kentiu ra namar balai namar kim don sap ki em le jongi ro ya ki badan ka sabam ra kumbara kam long kumbara JCB machine kum to hani lada pim dan ya ka sabam leno ki borok ki sap ki jong pi ngan shu ai pi ka issue themator but ka issue border khapot kadi ka way na ka issue ka bashar khay bhaban ya kring election henry ngan ong ye pi ba pintre da ka jing start ko sarkar be phimdan jing start ba pintre da ka buj phide ka sarkar ka banuna buj phide ka sarkar tang ban bam sap way ba pada phide tang sarkar ban be na pi da ka ekalat pintre ha ba phimdan ne ka sakar dan phimdan jingnan jing start sing phang phimdan ka buj ka bor phimdan da ka ndala syap lelai sa ka ba sabam long laklet na te laklet na kini ki barok shu ya pat hima pi pat ma ngam dan kam ban pensai ki jing yu barok khoj la da bakla o baruspa ki ong hana baki dai baki mi pateng nang tu nang ne ba pensai kita la da bakla o baduk pade tang ya ke distrik konsil pi ya da barok shirta barok jing im ban pensai ban pensit ban pensat la dai kat ke jing le ka sarkar kan ni ya duk saulut barok pi tharai ba ngade ngam ore kanu sarkar ngam don kam ya kata ka sarkar ban kentiu yang namar na ka cinglong nyong de dukan sia jonga kam la akhir ban kentiu yang show nong tri office kan oye pi tangkat na ngakwa betang ya kinu ginong mikmat ki bala ban ya dalem ki bala ban ya saitlem na ka banta ka ribet ka jai ban riwa ka cingsong suk song sengan batang kum tahi kublai shibun kublai chi jang bye bye